Hadian kendai sengi jong ke jing sange trekam ki nong trei ka GVK EMRI 108 namar ka jingkuman jong ke sorkar ha ka baide bat ki artli ki mat jingdawa jong kani ka kanhun menta ka sengi ki la simya ka rai ban sedang biang no ya ka jing trekam na du menta ka janmit hadian bak sorkar jalang bau menteri ka tan ka koi ka khia James K Sangma ulapha da ka jingtho saki bak sorkar menta ka dang ya sakmat nak benta ban pun ka jingdawa ka jongki na kaliang jong ka sorkar kala pha da ka jingtho sakani ka kanhun ki nong trei ka 108 kadai hinin kamiet bat nakaliang jong kani ka kanhun menta kala penlong ya ka jelang jong ka general meeting ha ka ba kila simenta ya ka rai ban weng bat ban sange no shwa ya kani ka jiki ka jongki bat sedang no biang ya ka jing trikam habai kren bot ba Joseph Pongrup ubadi public secretary ulai thu ba kum ka kanhun kim sim pat da hun tikna Henry kinyai apat hadu ka lai phui trik banail ber menta usnam nomor bakat kum ka juba bakiyo nak sorkar kila penpa ba menta ka sorkar dang ya sakmat ban pe bnia ya ka jingdawa ka jongki pat lo ongru ba kim kwa shu ba ka GVK MRI kanang yo biang ban peteng ya ka kontrak Aga general meeting mila debrai kat kum ka respon ka government yangi te hadin bingila de pej kata ka sithi ai te mdadi bangin ong bangila hun 100% te kata te kolong mta ken 70-30% te namar kidang don ki kam ki basa na kaliang jong government ba ka haban pendap te na kaliang jong government ru kala request hengi ba ngin kal off no extra hadin jong ka tu ka sithi ba kila pha engi te ngi suthu ba ka government ka don ka proses penyak ya kani kam sakmat bat kumjuru ya ka demand jongi ya ka salary ru ka tu long ngila yo hi kata ka demand jong salary te ka point hi kalong ba haba ka government kala proses ya kani kumba kala ong ru de khtin ka jingi kendu bat ki help minister te kumjuru ngila yo ka jingtho tengi shania ha ka wisdom jong ka government ba kanang penyak ki kam namar kumbala ong ha ka sithi ba hadu ubanai February kin sayo kata ka ya ka rokom trikam ka bakham biang bat kemenang penkrek susu bat kemenang penbet penbiang susu ya ni service te hadin jong tu pada tengi kumta hingi shania ha government bahkan pej hadin jong ka 31st March baka government kan num bakalasyo bahkan pelong pada ingi ba inang ki sinai ki ngiru ngi so sen ai gi pai ba bangi hap ban ki tamdai ka hok jungi ru ngi hap pada ban ki dai bangi ong ba lada ini ki ngin perkat hai kata ru ba yo gi safar gi pai ba ni tai ngiru idan kam ya ka hok bajong ta hadin ba nilai emergency mode hapo ka meeting ting ong yam ta ba kani ka agitation kani ka strike jungi ngin call off bat kata kan dai ndu sibet ka nyo buji menit bat igi badan hapo selong ndu sibet hi kan nyo buji menit kan sayat ka onjuri ki pai ba kan sei ka onjuri ya politi singkin bat ki pai ba kan sala ban kol ka onjuri ru kan satrekam ndu sibet ka nyo buji sajrong ya kita gi ba hapo selong te igi badan sabar jong ka selong pada tat hadu bakin dala apoi sapo jaka bagi base tak ada berkenda ke ambulans kan telapoi sa location jongki dan kin sa update sa ERC sa call center bagi long aktif yang kata hi kowe tengi kumang ong mane ngi klempat ong bangi la akut ya ka agitation jongi handai ngi training card bat sarkar bahkan penbet penbiang ya kani service bat ya kani ka kam ngin senang budin biang klang ba ka kam kalong ka bayai nanti namar ba ka demand jongi na kaliang sarkar ru kala tip shahi ya kata ka job security ya tangi stress ya kata hiru te kumbala pensai kat kum ka sithi bangila puli ka bangamla ban disclose sang ni te ngil suthu ngin sa follow up ya ka kam nakaliang jong ka sarkar kalau ong ba nginum compromise ha ka bay debat kan service lada dai menuru lada kadai yangi baterai na lada kadai nakaliang ka government habal ong numla ban compromise buat ka government itself ila diru kan haban bat ya tin bakaran mla ban compromise ya kayap ka em jong breu jong upai ba safari kani ka kam haba ngi strike kumne te nakaliang jong government te ka katahi ka pensai ngi ba kat kum gajing krem di help minister ru ba kum bangi demand mengiru ba ya ka JVK ngim dei suban ngim long ngim pedang su ka JVK nakaliang jong government ka leng bajing help minister ru ila ong bangin intermediate no ya ka JVK ha banai match yang menta kani ka no banai mat kat ban poi hadu banai match te ka matron tengi ru kum bangila pen bana kini ha press tu sini bangi mi na pos secretariat ru bangi ong bangin flow hi ya menta ngini flow lang hi bat ka jing penyak jong sarkar rengkat kani ka salary ka bangi yo
tat hadu jong ka banai match life way nang tu satai pada ka jing start jong ka government kumno ban le nomor ba kumbala keren ha ka sithi ba hadu banai February ngin sayo ngin ka government kan salak ban pen i ki kam ki jam jong ka kumno ka proses jong ka yat te nadin jong tu pada ka dei ha ka wisdom jong government kumno bakan perkhat ban le ini tamang ila stand form yang kata ka demand jong i ba ya ka jivki ngim la su ban pedang yang kata nak kalian government lu kala keren saya kata ba ngin terminate na long lakut kontrak panai match tu gede tangga tricky jong ka management hiru ngimla ban pedang ya kata ka jing ong ban pen op ki ambulance nambar ngidon ha ka agitation la ki kwa ka violent gila ki kwa ngi bangin poisa kata ka violent stage ko ba ngin hab ban ya kelumar para mangi tegin hab bakli maki ten gede jing sha ba pi ong pi ba na kalian jong ka kat kum jing so jong pi ba ki ong nagi magistrate ki ong tale se magistrate ki habon le ka kam ban persngoi kata ten kat kum ka action pada kam don kum kata namar ngi ru ngi kham sngap ban ngi la long gi bal khre hiru la dadon kum kata ka jingja tam ngi ru ngi kham persngap thana ru kata ru nakaliang jong nong ai bu jong kani ka kanhun uba roi par karoswai habai kren bat kilap thai kubor ulong ba ka kanhun ka bu ya artili ki mat jingdawa hakmat ka sarkar bat menta kinya ap soai ka por kumal pen pau dak sarkar bat la da jaba kani ka jingkular jong ka sarkar kan syukut be tangkum ka jingkular kum ka kanhun kan sasang biang ya ka jingki kat kum ka salary ka baki ai ngi kilong ba kat kum kata ka minimum wages te nakaliang jongi kum ka union hi ka union habangi seng ya ka union ngiyang na ka benta ka union is for the welfare of all the employees no te ngiyang na ka benta ka baha kamiat jong baro ki paranong trei te kat kum ketu ka ya katulop baki ong kat kum ka minimum wages nakaliang jongi ka jing sha ngim pap sngofun namar balai kum kinong trei ngim dei ki ngim hap apo jongka minimum wages nong ka sarkar kum katu hi ka demand ka bangi labu ba ka sarkar ka dei ban siwingi kat kum badai ha ka government norms te nang tade kata ka job security bangi ong no mo ka job security jongi kampat rung rang tu kamut ba ngi call off ya ka strike tu namar ngimde ki pressure group la ne ki outfits namar ngide kita ki interest group ni pekde na ka interest jong ki paj ba na ki interest jong babun balang no at kum juru nam ta ka interest jong ka sarkar tingi sim ya ka sinjam ban call off no ya ka strike namar ba at least something ni layo hi na ka sarkar ba kala approve ya kata ka new wages ini tengi sngungu mo ya kata te kawai ngakwa de ban mention hang ne ba ha katu ka city kala tho ba ka government kan dang don under process te sisangi sngungu iktangi iru ba kala proses e ha ka jingi i bangia ki paperwork te tangba na ka jing sngo hi jongi kum ka union habang ong mene bang yeng nang menta ka welfare jong baro khon ni sngo ba ka government sa sisin pan ni pha ka message sa government ba kamdei ba kanang repeat su ya kani ka mistake kani ka ba ka mistake jong ka long ba ka ai saki company lane bakan outsource lane bakan kata ka di ka demand ka jungi jong kum ka union hi ba ka government kamdei ban repeat ikan ka mistake bakan ai kontrak lane ban outsource lane ban ai patski company ni dawahi baka sarkar ka dei ban simti ban panyat hi ya kani ka kam ya kipat ba ni la sngus asia kipat ba namar kani ka kumbang laong mene kani ka service ka along ka jingmen toy ka bakrau na ka tau pat ba nong sinong jong ka state hi borok ka wei mo te ngisngu thu ya kata namar ki hangi hi personal hanga hiru ki la don bun gi bafun bagi kwa 108 mo ki ong ka pidi ya don ha ka strike mo ngong hot ken ki ong ba ngi fun stu ki ong badang don strike ngong ka dei te ngisus ne na kamta jong pi rei long na kamta jong ladiru yangi ni hab ban ya fight hi ya ka hok jong la jong demo